Kapor kaladai bansange no kabisni kapihun paramangi ong ubak bajop ingrup sekretari ke NPP Meghalaya ha ka jingrakhe ya ka lingkhu sngiap jong uwo kiang nongba ha phalau jong ka State Central Library henne ka sing sejan ha ka ni ka sngi baro kinong yalam bahakmat jong ka party NPP hapo ka jingelam jong working president badairu unong aibut jong menteri rangba ka jela uba hamlet doling kilaya kendu lang ban kan mau burom ya uteu khlawat ubala IT la ka jingem ha ka jinge khun ya ka bor kinong wei ha ki shispa andrup wei sinem menchwa layo ru ka jingkran balingkot na ka president jong ka NPP Women's Wing ka kong Jasmine Lingdo president ka NPYF ba kit borlang nongrem nalor professor Donwar ba FL Molong baka jad beri jongi da kalong kumno ru day nakadaw kini klawat jong kajad beri ba ngidang don kata kajingi teli ngayoi nyiwan haba baro na pun ki kenhun ki kenmau yau ne uklawat but kajing len na de kajong u kajing le kajong u kapenlong yang i kumbangi long menta bangin long kita ki brio ki balat lut bangin long kita ban chat merau hano re hano te kumtahi nga dap da kajing kemen ni ka parti NPP ba ka perlong ni ka program but nga nget ba kani ka mensim itri bajaj meriu kandon highway hangi baro but da kajing don gang kini ki riu crowd bakilalan yala dia na menta ka ri bajaj meriu ngatrai ka de kapor kum kajaj meriu jongi bangin klet no bangin nya pihun wei bangin klet no kini ki riu crowd ki bayal le na menta ka ri ke jongi klam da perkhat ya ki sbai ki rupa handrai ki le haduk ba ka nam ke jongki ka sa haduk menta ka sni ngatrai ni wei ngi dei banya but ya ka denjat jong kini ki riu crowd knang ba kajat benriu jongi ka berit pat kanang roy nang par kanang kiu haki imlang kasalang kanang kiu haki pang ki baper ni snok ben ba what ka government of India ru kala recognize yau new freedom fighter haka ba kila shnai ki stamps haka dur ka jong u ka college ru hangtai hapo Janta Hills kila seng ngatrai ba ngin pensa jingker mau ya kini ki riu crowd ki blale na menta ka jaj beriu dakaba ni thau shushu ki infrastructure ki baper ki stadium ki haka kerteng jong kini ki riu crowd khnang ba ki pateng ki banang wan hapo kani ka ri ke jongi kin tip bakat no kini ki riu crowd ki kam perkhat ya kasbai ka rupa handrai ki le na menta kani ka ri ka bai ke jongi bat kumeng ilong ki beriu ki balaj lut ki bangi yo ban sensar hi dalade yalade hakane kapuar ka pamenta te krem de simsu i kapuar sai sin nga ai kublay ya i state working president i ba pelong ya kanika program ka ba success bat nganget ba kajing donjong i baro hangne kanang penyo bensim ya ki brio jong ka jela ka jongi haka ba ni giwei pai kum kita kilongkit kam jong ka party ni dei om tang bangi iet ya ka party henrei kapakong sang kadai bangi hap iet shwa ya kari bat kajat benrio ke baningkong bat kawan ke party hadian kata kadai ka message na kaliang ka jonga bat nganget ba hawat hakisnam ginang wan nginang la ban le ham shushu ki program ki bahe ban kenmal gini giru kraw bat na kaliang jonga kerpat ba komisa advisor jong chief minister kumbang laong ba hakine ki snam ki banawan kat bagi ka sarkar kadan ke jongi ngasrai ngidei ban nang wara ki infrastructure ki college ki baper haka kerteng jong kine ki riu kraw klawat jong kajat beriu datang kini kentien kublai shbun kublai syajar jong uwo kiang nang ba kamne hado kata klawat kari riu shlur kari uriu lan lade uriu kraw kini ken ki kentien ki bane hado menta kini ki kentin kine haduk mentaru ndai ba wok yang nang ba wan naka yeng ka bariu kraw naka yeng ka bahe ka badan ba em wan naka yeng ka baduk wan naka yeng ka badan hakarep karyang ka badan ru kata ka jing tray shitom bat wan ru naka yeng ka ba ka keme jong u karimay nang ba kakersyan yo u ban ay mensim yo u
kumno ba scam ya kata kacing ya le leng persya ya kita kinong way ki bawan ban sim no ya ki reti ki dustur jongi ban klep no ya kita ki longshwa manshwa ki jongi tingi ngide ban pet nyuksa na kade kacing im jong ne usamla shengrang ki ong namar balai uslur ban ya le ya kita kicing ya le ki jong u watla kadai hakaporu ba leksi ka bae ba kata kapor ban perkargu kumno ni bamdon ka kwat bamdon ka jing start bamdon kata ka mo kata ka jing han tamba udon kata ka mensim ban yo i ba en ngidei ban penki ya ka shinong ka tau habawan kinong way ban shim ya ka reti ka dustur ka jongi ti ladang ipet ya kata ka jing tray ka jong u kiang nang ba ngiyo i ka way ka long ba u klem don kata ka jing tiang ba un i no wat la u la ayu de kita ki pisah ki tingkaru tambah us kembet kata ka jinget ba kerti ka dustur ka nyam ka rukom jong ka ri jongi ka dei bansa tingi dei ban pet nyuksa nang niken kadang ngapet ya kani ka jaka ngasngo ba kani ka jaka ka dei ka jaka ka ba ngidei ban pet ipu ipiang ba sa ti ki nakan NPYF akan tu ya ki bakin pet no kumno bakin pen itenan ya kani jaka ro bangi dei ban susarong bangi don kinilai ki riu krau ki ba la pen mo ki bala yale naman ta bansa ya kanam jong ni kami khalia ko jong ni tingi dei ban pen itenat pen ipu iping kanang ba kapor bangi wan chani idan kata ka jing so sarong ngakwa ru ban ong sa kaway kini ki kana ki bang yathu pateng syapang wo kyang nang ba kadai tang ka jing yathu kana kaduna ba ka jing tho syapang ini ki jing ja ne kata ka research ne kata ka jingwat banyak syapang kini kicing im jong kini ki riu krau ki jongi ki ai ki jing ki baki syam ki ai kita ki policies ki baki ya le persya kumnongin penek ya kita ti ngakentu ya ki samla ki jongi ya ki long kumi ki jongi bakin ya keren ya ki samla hayeng kumno bakin slur bandet ya kita ki wat banyak begiong ngakwa ban ong ba ngaso sarong ba hapot district council mentang kala sedang kawai ka research committee ka baki ong ka baki la ai ka lat ya ki samla puli ki jongi bakin wat benya ya kini ki jingya thu ki ba pher na bangin panmiru ya ki kwat ba dia ki tu ki gan ngila ban rong haki jaka puli ki jongi namar ba ladang isu pemik dan kesubenyas ngarai kam dan jumentoy ka publication ni dan kambay ya gani dengan tentu ya ki samla jungi bakin pet kia ya gani kin snow sarong ru balada ki wat ya kita ki jing ya thu ne kita ki jing tip ka deiru ka imlang ka salang jonghi ki riu ki barit pat tamba ki badon kata ka mensim baslur ban benek ya kareti ka dustur ka jonghi tangkat nehi ngakwa ban ong ba kata ka message ka banga ai mentaka singi ka dei tangkat nehi ngin pet ya kata ka rukom im jong wo kyang nong ba ban yo i ba mdon kam ban le tang da ka jing pau shabar ni dei ban don shwa ka jing ngai mensim ba hoy ka reti ka dustur jongi ni dei ban yai penek kublai wo kyang nong ba ubaha ka jing le jung u ban yo ya ka jing light lot ya ka jat penreu na ki jing syate syakhom ha jing sensar jo ki bor phareng jo ka sarkar phareng wo ke nong ba ulah hap yo ban IT no ya la ka jong ka jing em ha ka pakum kan ka sni kalong ka bade yang ki long din kum ki khon samla bat ki long ki long pa ki badon saudong yo ni umat ha ka ka step bangin ken mau kerpang ya kini ki riu krau ki balai ti la ka jong ka jing em nam ta ka ribat ka chat pen riu lemba ka jing yo ban puli ya ka history
kajing im jong uwo kyang nang ba kalalong kajing ay mensem yang iki pateng kiba menta bat ngangit ye kapateng ke ban sawanro hagane kapor nim dan subun kapor ban yakran jong namta ban ya tho bin pabin lan ban yakran bin pabin ya ki mati usenyang upen hei ubau ni urukra ukha kawat jong kajat riu lan no senyang henrei ngangit bal lembah kan ni ka program ke baret ke bang yo ban pelong han kapor kan long kajing ay mensem syuk yang iki kon samla bat yangi ki longbin ki bandang peteng ya kaban syakri ya gari bat kajat bereu hakiliang ki baper kat kum kasap ke phong kabau try nungbo nong tau la ai kertang ya ngabat yang ilang baro kadai kajing ai mensem ke bakrau haduk kata-kata bangin don ya ke mensem ban ya kun ban ya le bangin long kita ki breu ki bayela ya kaban yang hala kajung ki kejat ban sensar dalade ya kan ya gari ke bae kajungi na ta kadau hakade po siken tem na kam ta ki kon samla jong kajat penreu kajungi uwak yang nungba ulale ila kajong kebenta kom unong yalam ha ki cispa nru phowai telikis nam ki balalek no kadai saka kamram jonga berjongi ki kon samla ki badang em ha kan ni kajok ka bamenta bangin bot ya ki denjat ki jongu ya ka bangin ya kon ya ki weipat ki bor ki ba la ya ka banwan telak ya ka sensar ka khadar ka khai ka pateng ka jingnang ka jinstat ha ka pule ka puthi bat ha ki babon kiliang ki ba ngide ban em katkum ka ka jok ka ba ngi em menta ha ka ka por ngamdang sibun ki campaign ban yakran ai men sem ya ki para samla ki badon ne por ya ka National People's Party khamtam ya ka parent body ka balong kum ka nong prat lenti ka nong mai lenti ha ka jingelam jong isar proston tensong bat iba hamlet son doleng kiai kelas nang yan ya ka bangin penish ka perthai bambangiro ni buron bat ni sokya nam ta ka jinglong jiman jong gari bat ka jaj benreu Islam ka ri khasi janpia Islam ka Meghalaya ka kerteng sa ka nam ka kerteng jong wo kya nang ba kulai sibon siajan ngo yang ilang ba usiin baile nam ta ka jaj benreu ban pen lain luar ulong uri madan kumanga kumapi agapor berami kejingalang menilai persya idoli atu kapor kibla persang banora banpus ya katak lebih kajing krom katna ke yang breu kajing ban persang ban pentut ya ka riti kedustur jong ke biji hangthi po giant hills ladang kajing ile manu bani banilai persya ya kidi kidoli jogi umur pa iba badang kajing kli kemen sim kajing it ya kajing breu kemen sim kajing ila kriti kedustur ulani ban min skmat banlong uta nong ilam berbalong ru uta nong ile bar hobalaraj pat banlet banile persya ye gidole sumle song sit marwai uda song dekhan depan ke hukum lau blai no banile persya ye gidole kejogi kata kale ke jenglong kita wok yang ba ulang bala banile persya ye gidole kejogi kalang tajo ini hile ke poru banile persya ye kinu ndo kejogi umdai tang ta kibri ke bakhrau de ke bhalor ke bele persya nam ta kanu ke jenge manga piwi gedala ke jenge dor la da ke jenge kli hakanu no bantaru mila bele nam ta ka je bre ke jongi mila bele ba ha kai pateng ke jongi ha ke jing tule ke jongi ha ke jing trikam ke jongi par kinu no ki banta we bengile de mesir no jeng i ba jeng jeng kli ta he ke long ke jenge to da jeng iwe